Ki nongïalam ka Khasi Jaintia Farmers Association ha ka 6 tarik Kyllalyngkot 2025 ki la wan ban ïakynduh ïa u Chief Executive Member ka KHADC u Bah Pynïaid Sing Syiem ban pan jingshai halor ka jingbteng ka jingshah ot kilo ki mar rep ha ki ïew, wat la ka Council ka la dep ban thaw da ki aiñ ban khang ïa kane. Haba kren ïa ki lad pathai khubor hadien ka jingïakynduh, ki nongïalam ka Khasi Jaintia Farmers Association ki la ïathuh ba hadien ba na ka liang ka KHADC ka la dep ai jingmynjur ïa ka aiñ ka Khasi Hills District Establishment Management and Control of Market Amendment Act 2023, hynrei ki nongrep ki dang hap ban mad ïa ka jingshah ot kilo ki mar rep. Kumta na ka liang ki nongïalam ki la wan ban ïakynduh ïa u Bah Pynïaid Sing Syiem ban ujor halor kane ka mat. Ha kane ka jingïakynduh na ka liang u Chief Executive Member u la ïathuh ba hadien ba ka Council ka la ïoh jingmynjur ïa ka Khasi Hills District Establishment Management and Control of Market Amendment Act 2023, ka Council ka la shna sa ïa ka kyndon kaba la tip kum ka Khasi Hills District Establishment Management and Control of Market Rules 2024. Khnang ban lah ban pynlong aiñ pura, kumta ka Council ka dang ap sa ka jingai jingmynjur na u Lat ka jylla ïa kane ka rule. U Bah Kristan Lyngdoh Nongbri, President ka Khasi Jaintia Farmers Association, u la ïathuh ba na ka liang u Chief Executive Member u la pyntip ba ha ki sngi ban wan un leit ban ïakynduh bad u Lat ka jylla ban kyntu ïa u ban ai noh ka jingmynjur ïa kane ka rule, khnang ba kane ka kyndon kan ïoh ban pyntreikam noh, khnang ban lah ban weng ïa ka jingeh kaba mad da ki nongrep. Ba la peit, shisien peit ka sienjam, ba la shim ka sienjam kaba bha na ka bynta jong ki nongrep. Te ki nongrep i hadien ba ki la i ïa katu artaïew mynta, ki la i ïa katu ka khubor ba la pass ïa kane ka aiñ, ki la dap da ka jingkmen. Hynrei kaei kaba pynlong ïa ngi ban wan mih shane ban ïakynduh Syiem ka long ba tad hadien ba la pass ïa katu ka aiñ ruh, katba ka jingshah ot kilo ha ïew ka dang ïaid. Te ka jingïakynduh jong ngi mynta ka sngi ngi la ïoh ïa ka clarification ba ka rules kam pat dep ban pass. Te na kata ka daw ba ngi dang ap khmih lynti ïa kata ka rules ba u Governor un sign noh ïa kata ka rules, khnang ba kine baroh kin long aiñ noh ha ïew ha hat, kin long legal noh. Te lada ngi shem mano mano ki nongkhaïi lane kino kino kiba leh pyrshah ïa kane, ka mut kum ki nongrep ngi la lah kein ban ujor sha ka KHADC mynta sha ki bor ba dei peit ruh kumjuh. Te na ka liang jong nga pynpaw jingsngewnguh kaba khraw ïa kine kiba shong ha kane ka KHADC, ba la shim ka sienjam kaba kyrpang na bynta ki nongrep. Ong ba ki nongrep ki thep ïa ki mar ki bym long, hynrei ngi ha ka meeting barabor ngi la pynshai bad ki nongrep bad baroh shi katta hi ruh bym don ruh kum kita ban ong ban ïa thep ïa kita ki mar kiba na jrong ba bha hapoh ba sniew. Hynrei ha ki mawchon ruh ynda ki la dep ban thew, ki la theh ïa utu u mar ha katei ka kudam. Te utu uba jot, uba pei, uba pyut, ngi la kyntait ba ngi la kheiñ da kawei ka dor. Te hynrei ka long kaba sngewsih ba ka shu long ba baroh ba shu ot beit ïa ka kilo na ka 10 kilo ha ka 1 kilo, na ka 100 ka long 10 kilo. Te ngi ki nongrep ngi la duhnong kaba palat kein. Mynta ngi nongrep hi ka long ka shong ba ngi duwai beit tang U Blei Nongbuh Nongthaw ba un ai ïa ka aïom, ïa ka samoi, haba la ka bha ka aïom, la bha ka samoi, lada u symbai jong ngi, ngi la ïoh ban kheit kaba bha. Te hynrei ka long kawei pat ka ïew, ka ïew ruh ka dor kaba biang, ngi hangne ngim pat don. Nga shu ïaid katba ong katba lah ka ïew, lada ka ïew kaba ka la kiew ka dor, ngi nga kham sngew im. Lei ka jingsynshar ki nongrep, lada phi leit sha nongkyndong, ki nongkyndong kiba im tang ka rep, ka bam na ka rep, phah skur na ka rep, na dong ha dong. Te na kata ka daw ngi wan khnang hangne ba ngi kwah ba lada kaba lah, ïa Syiem ngi kyrpad sngewbha ïarap lem, ïa buh lem ïa ka dor ba ngin im lem ma ngi ki nongrep. Te kine ki nongrep ha baroh ki thaiñ nongkyndong ba im ha ka rep ki ïa mad ïa kine ki jingeh ha ka ot kilo. Naduh itu kiba rep sying, kiba rep than, kiba rep synsar, kiba rep chur. Kita kiba na Ri Bhoi, na Ri Lum Khasi, na West Khasi, na Jaintia Hills ruh, kita ki dei kita ki nongrep kiba mad ïa kine ki jingeh ot kilo. Ma ka jingot kilo hi dei ka dei na kaba ki don na ki nongrep kiba wanrah lang ïa ki mar kiba ki bym long ruh. Te ha kaba ïadei bad kane hato na ka liang jong ka seng hi ka don ka jingpynbeit lang bad ki nongrep ba kim dei ban leh kaei kaei ban long kaba duhnong pat ïa u nongkhaïi. Ngi la kyrpad ïa i CEM ba lada long kaba lah ban kham pynkloi ban pynïakynduh ïa ka association jong ngi ki nongrep bad ka association jong ki nongthied. Ba tang hangta ngin ïa pynliew jingmut kaba bha ïa uba bha ngin leh da kumwei, ïa uba sniew da kumwei. Kata ka dei ka jingkyrpad jong ngi tang ba i la pan por na ngi ba ynda la pyndep shuwa, ynda la sign shuwa u Governor ïa kane ka aiñ, ïa kane ka rules, tang ha kata ka por ngin sa ïakynduh biang.